ki para bangit biit baro bat kham tam ya phi ki khun samla jong ka nong thamai jong ka jing seng samla nong thamai district ngayang hani ko por ya ka ban pediang sngoba ya phi iwei pe iwei nadu ki long kmi ki long kpa ki hep ki barit bat kham tam ya phi ki khun samla jong ka nong thamai district bat kumju ru ya phi ki parlok samla ki bayas nok ti ringkat bat ngi hakani ka online worship service kum ka jing seng samla nong thamai district ngiladu jingkermen na ka menta jong kani ka snem bangila perkhat bangin numla banyo ya kani ka jing seng nong thamai joy ya kani ka jing seng samla nong thamai district hakani ka snem hendrai ngi aingu pat ya ublei da ka jing lam bat da ka jing penyat ka bestat ka jong ublei lam ya la ka jong ka jing seng samla nong thamai district henin ka sngi ngi lala ban penlong ya ki session bat nyo ban ya perkhat ya ki kam ki bangi dei ban penyat nang ni syakmat bat ki parlok samla ngi martatin bau blai un kerku ya ki jing pendep ki jungi baro ki bangila pendep henin gasngi bangin yo ya ka kti ka jong ublai ka ba uya lam yangi ki khun samla ha ka bangin la ban penture ya kini ki kam ki badana khmat jongi nangam ta kani ka snem arpoi bat hoj ha kani ka por pat ngi aingu yo blai bas shisha kum ka jiseng samla nong thamai district ngila pat ban yo ya kani ka por ha ka bangin yo ban syakri u lingba jong kani ka online worship service ki parlok samla bat ki para bengej biit baro namar kata ha kani ka por nga pnyang sngoba ya phi syakani ka jing syakri bat nga khot ya phi ali ngin ya syakri lang yo blai lingba jong kani ka por da ka jing nget ka beskem bau blai un pan mat hangi ya ka bor ka jing don ringkat ka jong wat lang don halaki jong ki yeng ki sem ki jongi hendai to ai bau men sim jong blai un pan mat hangi ya ka bor ka jong bat kat bangi dang syakri ya un kren yangi lingba jong kani ka jing syakri ha kani ka por sha bangin nya chakmat tu ngin ya pendem ha ka jing duai ublai buk pa jingi bahab neng kumne ko try ngi damang kislak zat ki ba khut ki ba kentang ki jong me try sa sin ngi wan ban aingu ime na ka benta ka ne ka por ka ba me sha ingi bat me penla ingi bangin ya don kumne ko try ha ka bangin yo ban syakri ime try ji subi don ringkat bat ngi ling ba jong ka ne ka jing syakri isnai ban ker khu yangi ya ki benta baro ki ba mangi ngin pendem isnai ko konrat bakin long da ka jing yalam bat da ka jing pencet bor ko jome ko try namar katangi IT ya ka ni ka por baro akik sangti ki badan bor ko jome shimti ngi kumni ko mangilong map gi pop ki jungi da bakin ngi pan bingi dem hakarteng try bo nong penem jungi Jesus Christ amen ngin ya beteng ya ka jing syakri ka jungi ha ka ni ka por da ka bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka basan spa nyo puwei ka jing ruai ka basan spa nyo puwei pen krau yu Jesus Christ utrai pi baro junomdu ki angel neng bat kiriu khut tu buram ya ngi nyarwai baro ki dkhot ka jingruai ka basan spa nyo puwei bat hadin jong kani ka jingruai ngan sakerpat ya i Mr. Bansuk Lang Mauri ibalong ru secretary jong ka jing seng samla nong thamai district in sayalam yangi hakaban puli ka ktin ka jong ublai bat ban bu ru ha ka jingduai ka jingruai ka basan spa nyo puwei Jong utrai to bu
Kakmat utrai klem do Kakmat utrai klem do dem doi tara haboneng ban buram ban buram yau pi baroki bareng mensin hapo kabonen ru hapo kabonen ru dongai to kong obat do dan ban buram ban buram yau. Di hakani kapor kabamta shuabangan yo ban puli nakaktiin kabakhut shuabangan duayan puli katu katni nakaktiin kabakhut kajong blai ya kaba phila ban shem na uka Ecclesiastes kalnong kabashipau kadkhot kabakhandai tertel nangta nom Matthias kabasan kadkhot kaba khatsau terter nang taru nagijing ruai sam kalnong kaba arpulai kadkhot kabaningkong terter kiktiin ki baong komni le kemen ku samla hala kajing long samla batu kadonut jongmi kan pen kemen yami hakisngi ki jinglong samla jongmi bat ya akalti kadonut jongmi henrai kan mau mi bau blai un bishari mi syapang kini ki baro namar kata pen kan riak no ya kajing ngosi na kadonut jongmi bat bu no ya kabasniu na la kado namar kajing long samla bat kajing long rong ba kilong kiba thala pilong kajing shai ka perthai omla ban buri ya kashnong ya kabalabu halolum lamni kimju thang ya kasharang ban bu ya ka hapo kasyang nrai kading penyang syarang ti ka pensyai ya baro kiba ha kaying tu pensyai kumtai kajing shai jong pi hakmat kibariu bakin yo i ya kajing le baba jong pi bat yo ya ro ru yo khpa jong pi uba hagi beneng utrai ulong ap lang prot jonga nganom kerdu upentia yanga haki jaka plang bajangam uyalam yanga harut kirum kiba jai upen pai pat yakam siam jonga uyalam yanga hakalti ka hok nakabenta ka kerteng jongu shisha ngala langaya ju yakathem ka seniu ka jingyam nganom syaptiang yakabasniu namal medan ringkan mami bat nga uding du bat usyandu jongmi ki pentengen ya kumtu ngila yo ngawi khtin ka jonglai tungen pendem ka jingdawai sa sisian ngi aingu ime ko kenran apo jangan ka por kani ka khlemat ka bamta kumni ngi dan ablai apo jangan ka yeng ka bakentang ka jongmi nagamta ban yo ya kani ka lat sa sisian ablai ban yo ban syakri ya ka keteng ka badan por ka jongmi hoi try habangi pait ya kani ka pasai ya ka bangi mat apeng kijing ngim syam yo ya kalat bangin syakri ndoi try me plipat ya kani ka lat sa sisian ablai yang i kum ga jiseng samla nong thamai district bangin ya dan langkum ni ablai nagam ta bangin yo ablai ya kani ka por ka bakor ka jongi ku kenran bangin yo ben slok ban me shipor ku kenran kham tam bang yo ya kan galan nam taban yo ban pensapriang lengba ka gospel ke jongmi lengba kani ka klimat ka bamta lengba kani ka online service ya ka bangila ablay ban syakri
Try ngim la klem da pen pau ke jing sngongu ke ba krau shami. Nama de ke jing but ke jing isnai ke jang mi. Ya ka ba me pelong ngi kumbang ngilong ablay. Ya ka bangin dan bentalem hapo jang ni kapor. Na ka benta bang yo ban sngo ya ka ktien ke badan bor ke jang mi. Try ngi sngo diaw sibon habang ipet siya ka ni ka perthai ka ba ngi ablay ka perthai ka ba ngi ngi sngo thu bang hapdeng kita kisngi ki ba khadu. Ngi hapdeng ki jing ki ba krau ablay kumba ka ktien ke jang mi kala tho bat kala nang ye pendem. Roi try ni aingu pat yami wat apa deng kum kani kapor kabangi apa deng kijing kijing kerdu roi try mi don kat mami pat ngi ya ka me ong ru ha kaktin ke jong mi ba me melong utau ukenrat ujongi melong utau nong up lang brot ujongi ko kenrat wat apa deng kijing ki bakrau ablay wat apa deng kini ki bangi mat ablay bangi kini kisngi rengi aingu pat yami ya ka me pelih pat ya kani kalan me tip ablay kijing trang ki donut ki jongi ki donut ki jong iway pawi kum ki kun samla jong kani ganong Thamai district ablay ngi trang bangin syakri me henry ngim sim yo pat ablay kalan rengi aingu pat ya ka me melong utau kenrat ujongi melong utau nong up lang brot ujongi betip khampa metip ki jing ki jong metip ki jing tangan ki jing sliang ki badan hapo ki mensim ki jong bangin yo ban syakri me hapo jong kani kapor ka ba menta try ngim la khalam dapen pau ki jing sngongu ka ba krau syami ku kenrat ya ka me ai pat ya kani kalat ko kanlan jisu beihin ngi doai khmat ga jongmi ya ka ba me men long ren khat lem ya kani ga jing syakri ga jongi men pengkentang baro able ya kani jing syakri ga jongi khnang bangin la able ban pen i pat khamtam sheki wei ru able ki bam tip ya ka kerteng ban bor ga jongmi rangi doai khmat ga jongmi tolong ren khat sa sisian able khamtam i pastor ibadai ban ai ya ka jing kran able ibadai ban sam lang ba ka ktien ga jongmi roi tu penjanai mami bon la ablay ban say kita ki sembay ki bala ban hapat ha ki donut ki jangi iway pa iway ki sembay ki ba ngila ban say pat kita ki so ablay ki ba shis pa sha ablay bahba ka jingwan ka jangmi ngin yo ban late ringkat bat mi ko kenra don ringkat lem ya kani ka jing syakri ka badang sa ka jangi ko kenra isyanya sang tiga beradan bor ka jangmi ko kenran ni pa ni kini nadu mentabat syadu ki otak ki bam cukut amen. Ublay unkar khu ya ka jing shashkor ka jungi ya ka jing puli na ka ktien ka jong ublay bat ya ki jing dwai ki bangilayo lingba jong ka nikapor mentapat ngin poi sukaway ka benta ba katakalong bangin yo sngo ya ka jing rai ka bagarpang ya ka balapan kre da ki khon samla jong ka balang nong Thamai ha ka nikapor ngan khot ya ka special number ya ka male voice na ka jing seng samla balang nong Thamai. Chick men ngin wai Burong ngin ai Burong tu ngin ai you try da surging wai Komen sim jonga Tu ya ro you try Jinker ku hapa Ula teker hai Om la bandu jor Jing ye ba pala Jing penem uai Nampak kumangan Ya ro You try Yaro yao try to jig men in wine Urong ngenai Urong tu ngenai you try Da surging wine
Urong makrao bot ngin rai hosana Unong yarap ban laki bot hajing em jonga Ulang unong unkya marunong yada Kat em om don chu hapertei Kang uble Jehovah try to change man gen why burong yenai burong tong yenai you try that's searching why Ngi ai khublei ya ka jingi seng samla balang presiden nong thamai nagam ta ka mail voice ka jingrai ka bakarpang ka bapil ai hapdeng jongi batu ublei unnang kerkhu ya phi unnang kerkhu ya ka jing shakri ka jong phi lingba ki sab bat ki talent ki baula ai happy batu ublei unnang yalam ya ki jiseng samla ki jongi hi banginang la ban shakri ublei lingba ki sab ki baulei ulapan kup hangi ki khon samla Hakni ka por pat ngin poi skawai ka benta bat kata kalong bangin yo sngono ya ka khubor na ka ktin ka jong ublei bat kumba ngilap diang sngubahai pastor na duk basdang I Reverend WK Hujan ngamar tatin hakni ka por ublei udan ka khubor na ka benta jong ki khon samla jong ka district bat hooj na ka benta jong pilang baro ki bayas nokti ki bayas shimenta bat ki bayas shashkor ya kani ka khubor lingba jong kani kapor pastor sa sin kum kajing seng samla nong tmai district ngi pliang sngu bahaya phi shakani kajing seng ka jongi bat ngi aingu yoblei ba phi la plat ya kapor ka kodor ka jong phi banya don ringkat bat ngi ha kani kapor ngi martatin kum mangi labu ha kajing duai ublei unyalam ya phi pastor lingba jong kani kapor ti ha kani kapor ngan khot ye pastor ba in ai ya kajing yaslok na kaktin ka jong ublei Toi Reverend Chairman ni belam ni kene Jingiseng bat kumju kumu chairman jong ka Jingiseng samla nong Thamai district kinong kit kam bat kidukot jong ka Jingiseng samla district hi barok away nakabenta jong phi ki para samla ki ba iet barok bat kumju ru ki para banget ba iet long kpa ki long kme ba ki samla ki hep khana ki barit kumju ai kuble ye pia ka karteng ka jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ ubangi nget bade haga ka karteng baya ka jinget Kristan ka jongi la pensyong nong rem
bat la pen su thin ngamla klam da ai ngo yo blei na ba banganget ba ka de jing lam jing mut hi ke jong blei ye ki nong lam jong ka jing seng Samla district ban kan mau ka kerteng jonga bat ban ai benta lem ha ka de jing seng district hakum ka de sngi ka ba menta ublei un rap ublei un kerkhu ublei unang kershan bor ba kum ka jing seng Samla district pinala ban ya ha ka ban pentelun ni ki shalantem jong ka kam ka jong ublei hangni hasla jong ka khando ka khubor jong ka jinge selok ka ba ublei udan ban pen kan mau yangi hakani ka no phais ngi kalong shaphang ka we ka mat ka bangi ong yaka ka destination haka ba ka jingmut jong ka destination ka wan ra ki lai tli ki jingmut ka ba ningkong ka di ka bakut ka jingthmu bat ka thong haba keren ya ka destination ka kentien ka bala ban penyahap tarajur lani ka ban sngobiang ngalawan ra ya ka da ka bangi ong bat ngi keno ya ka kum ka thong baro la kalong yo Samla ni ya ki balasan kidon la ka jong ka thong bat ki yaksa ru teng e ban poi sya kata ka thong ya ubanget ne ubam nget ru baro ki yaksat ban penyo jaka lali ban penpoi ya kan ka jing im syakathong naka banta jongi ki belalong kristan kathong jongi kalong bagin poi syabeneng hanrekat kum ka statistics kabangilayo ban lum naka jinglong jong ka balang situlup ka perthei ki kedau kumne lada arpo persen kim jubang syu bandrung syayeng mani don sa arpusan persen kim jukan mau syu banduai nang ta don ru lai pusan persen ki bam jupule ka ktien ublei henrio po persen kim jutre bantre mission prapusan kim juyo wer ya no ru ban let yeng mani kendai pusan persen kim pat jujob ye kim mensim ki bakodor henrei sispa persen baro kia kwa ban lej beneng ka ega destination ko malakren na kabasdang kawan ra ye ki lai tali ki jingmut ki badon ya ka dor bat ya ka banta ka bakraw ka jingmut ka baningkong habang iong ka destination kamut ka jingtmu ban yo ya ka ka balabu kabar ka de ka jaka ban poi bat kabalai ka thong ba ubriu uyaksat ban poi syaka namar kata lahakanu kanu ka jinge syam lahakanu kanu ka jinge kandu compare la ka ne ka jam henry ban don bet ya ka jing angnut ban poi syaka thong klem jing artatin katkum ka ketien latin destinary kathong kamut lane ka destination kamut ka jingkut jingmut ka bas kem triang ka jingjiet ka badai e ka bathung skem bha lane ka tenrai ka jing pentikna baga jing ya lenti kan poi syata klem jing artatien ruem haka kentien tenrai jong ka ketien Greek destination kam dei tang ka jing thmu lani ka jing pen urlong Henry lawan ra daka kentien pedeng daka baki ong kathong wene ki riu krau jo ka jinget Kristan ha India ubakar tang upandit Dharam Prakash Sharma wong igini ki kentien wong compare sya kanu kathong ka jingem kan lam yapi wat perkhat ban pendep ya ka lenti lemda pi syam bad ya kendu ya ka jing shisha kumta habagani ka thong ban poi la ka scam kan longru umaumer bat ka kedau ya ka lenti kumno kan ka jingem ka de banyan kadon ka jingong ka baong kumni kibriu ki badon ya ka jingtmu kibriu ki badon ya ka thong bat ya ka jingyo ijngai kim don por ya ka jingle menle namar ki bun kam bat ka basisha ki penlut ya ka por jongki haki ki batei ya ka jingem
ki para samla ki ba i ki jonga baro pitip ne em ba ka jing em jong phi ka jing em jongi baro ka de ka jing ya lenti ke ba sipor sam ka balai phukandai ko ong na bangalong unong we bat uso snong haga khando kadai ka jing ya lenti ka banaga khapo ka kame syah ka sentur jong ka thliu khando ecclesiastes khat ar nyo kong na ka domet syaka domet ngiyam habangi rung syaka perthei bat ngiyam ru habangin sami no naka ong umika iwe pra ho ngitip biang-biang balakha yangi syaka perthei ngitip nang nong yuan renda kapor kan poi bangin khlap no shanu ngin led bat ka ka thong shimet ngitip ya kata para samla kan bangidang don na kadeka lenti ka ka jing shisha bat ka ka lat ngijit ya lade bat ngijit ru na ka bantaki we ban long ka jing kerku don ka jing ong ka ba ong kumne baka jing em kalong ka jing ya lenti ka bajrong na ka jing long brew syaka long brew man brew wa Alexander Duff we ni ki missionary ki ba crowd ubandagari England sisien habu syong harut kawa ganga uong yigi ni ki kentin ka jing em ka badon ya ka dor bat ka thong ka ba shisha kam syong ha ka jing rew spa kam syong ha ka jing paunam kam syong ha ka jing long ka ba nang ka ba start bat ka ba don buram Handrai ka day haga lenti ban le hok ban im hok ban long ki ba khlan ha ki ki ba shisha ki ba pen red yela de bar ka jing em ka ba long nuksa khlang ba kan kta ya ka jing em jo ki weru wong ai ba ki sieng jonga kin thia yap harut kawa ganga tang ba ki nong India kin tip ba England don tang we ubriu ubadon ya ka thong ha ka jing em upol namar kata bu ongi ki para nget ki badan Philippi lai khat sau pada bu Ukraine ya gani ga jing em uwan ra ki south ligi jing mut habu ong ngabe syapersha kadak wan ra ki jing shisha ki badan jing mut bahabangi pai shadin ngen yo I bad yo mat ya ga jing shem ka badan jing mut pada bu pai shakmat ban yo I ya ga jing kermen pada bu pech saudong ban shem ya ga jing shisha ban pech syapo ban yok mat ya ka jing ngau scam ka badon jing mut para samla ba I junga baro ka jing em jong phi bat jongi kalong ka jing em ka balong kum ka to ka kot tho hakawaki artali ki pech la dep tho lupa da oblei ka pech ka baning kong la tho ya ka jing kha ka pech ka ba khat do ya ka jing yap bat ka pech ka ba hapdeng kadang thali usamla Kristan ubadon ya ka thong ude usamla ubatho daga jingpho samrke tho daga jing kermen bat tho daga jing it nang baga jing em kan long ga badon jing mut bat ka bapan yo ya ka jing kermen ki rew start habaki pet ya ka ni ka jing em shu ki ong ublei hab udon ya ga jing tmu ban pan yo ya ga jing kemen ga bashisha na ga ban ta uwei pa uwei nangi ha ga ga jing em kat bagi dang yak sat ban poi shaga thong andrei tang ka wei shim a yangi bat kata kalong ya ka kalender ka jongu para samla kat bagi dang yak kren ya ka thong tunginya pet iki lai teli ki jilli ki badon jing mot ka ka thong ka bakum ki samla Kristan ngi don ban pandab haga jing em ka poin ka baning kong ka thong haga jing em ka ba shimet haba kren ga jing em ka ba shimet nyemla klam de kren shpang ublei kum unong thau jongka Genesis iwei arpun riu do arpun nyo ublei ongi ni ki kentien tungin ya thau yo ubriu haga dur ka jongi kabamut ba ublei habo pen wandor ya ga dur uta ubriu udon om tang ya ga dur ga jong ublei henre udon ru ya ga jinglong ka bakum ublei haga ktien Hebrew Salem bat demush ngi kren shapang ga dur ka badon ya ga jing serim ka bajan ka basenda bat ublei bat ngila ban im bat khi dakata ka bor ka jong ublei
Emil Brunner badu Calvert ki riu start theology haba ki batai ya kani ka jing em ki ong kum ni ban ngau thu ya ka dor ublei hau ben riu pet hau Jisu ban ngau thu ya ka dor ublei dei da ka ba pen rengkat kerdan ya ledi bat ki ki ba kan jablei ban ngau thu ya ka jing dei ublei bat ubriu dei ka jing dei ka ba jan jong ta ubriu bat upara briu mla ban supan wandur jubor haga doctrine lane ka jingkai song tan rai shapang ka jinglong briu lane ka doctrine of humanity ki batai ki artli ki kentien ki badan jingmut ka trichotomism but ka dichotomism ka ba theo ye ki lai dli ki mat ki bala biang pura bo briu udai bandan ka ba ningkong ka physical body ya ka bagi ong haga ktien Greek sarkikos kadur kaba syabar kabala penwandur bat kabala strong da ublay kabanda kaba ar ka psychological element kaba ki ong yaka ka ktin Greek ka psychikos kaba theo yaki yaka do nut ban pediang yaki ki badon jingmut bagane ka bor perkhat kai bat kabalai ka spiritual element kabangi ong yaka ka ktin Greek ka pneumaticus kaba kren yaka tenrai jong ka jinglong mensim daya kata ka daw bo poli ki para bangit ki na Philippi way arpunyo wang ai ba ka jing im jong pi kanya day bat ka gospel ka jong Chris kabamot umau jam uban ningkong jong kathong usamla Kristan haka jing im ka ba shimet ka long bagata ka jing im kanya day bat ka gospel ka jong Chris ki para samla habang ipet ya ka jing im ublay ula kerku kerpang yangi bat kata ka long ka jing light lord banjit kat kabangi kwa da jing jit ka jing ai phala ka jo blay hangi waya ka mon balai lut bangin jit ye ge lenti halaka jong ka jing sngo thu lau sam lau don ye ka thong ha ka jing em udon ru ye ka jing jit komno bo un pendep haba ujit ban poi se ka thong ada pipet na duga kitab Genesis hadu jing pen pau ublay uai hakibriu ya ka mon ka balai lut bakin jit Hagapor ka jo Noah, hagapor jo Abraham badulot, hagapor u Joshua baga jat ben riu, wadi ki arngot ki dakat haga ding pna, ubleu ai haki haga lat bagin jit. Lada pin kokol haga internet, pin syam man laka ar second tam, don kumba hadu lai pusan hajar teligi jing jit, lani ki lenti bagi briu ki jit ban poi syakathong. Ki jing jit ki apher ka way naga way pat. Handre ka Bible te ka pani bakano ka ba ubriu uday banjit namar ka jingjit na ka lenti ban poi se ka thong ka syong ha ubriu shimet hi ublay unam pan bor bangin jit Maurice Brown thabau tho aka kot jong wong ublay shim thau yang i bangin long ki robot na ki machine ublay shim thau bon control lot yang ina dong shadong shim long u dictator shim long u policeman ban bat yang ina rendang ban le bor yang i lada ukwa ula ban le kumta hanrai le kumta dai na kata daw ong jar kat ki bamon para samlangi im hagi sngi bagi por imat katakan lenti bagi briu ki jit kala baklamo ngiem hagi sngi ki por imat kanika maladi kala sedang ban sniu dur bleu bu ye ka thong ka maladi ru ka bu thong ong we ni gin real start theology ubakartang uran Hutchcraft wangi im hagas pa snem jong kita ki bangi ong ki backward planning kirukom perkhat jong ki briu ki ba anna ngamla ban mudur ka ay ka thong ka bagi samla ki syim ka jing im ka ba shimet wada ka spa snem ka ba arpu way kum kani ka spa snem ka bangi along well informed ngim duna shu ya ka bor jing tip lan ya ka bor jing yo snow ya ki kubor hanre ka problem of loneliness kayo jaka hadu kata ngiem hagi sngi bagi por kibaya ka maladi la kurup jit dalade ya ubriu bat ya ka briu ka result ni ka jingmi nang ta kalong ka divorce jit dalade
ya ka benta haga jingem hanre ka bakut kalong ka basitam sat ban perkhat Nadu kapor jong ka Genesis ndai bu Adam bat ka em ki syabe no na kaper aden tang namar bakile ya kapop hanre ka benta ka baki syabe ban ka bakham kongsan lei kalong ka jing bam tre jong ki ban pediang ya lagi jong ki jing bakla rasamla ka ika thong na ka benta ka maladi shimet kai ka thong ka jing em ka basimet shimet haka rukom im haka ktin ka thalit haka ya ka yeng haka trei ka kta bar haka jing im ka baman lagas ni hatungi bam ngidi ne em ya ki jing bam ki batei kat kom ka jing long jo kapor hatong iriam ngikup ngisem ne em ya kata ka jing riam ka ban ya dei bar ka jing ya lanti kom ki khun ki jong ublei ki badon ya ka thong Kajing shisha kabaar, kathong halaka jong kabalang. Kathong halaka jong kabalang. Ya kajing mut jong kaktian balang. Lapan sngau thu kelum. Dakabapan wandur nagaktian Greek ecclesia. Bat nagaktian Hebrew kahal. Bat eda. Kabatheu ya kanu kakanhun ne kajing lang kabadon hapo kawai kayeng kabamut ya kajing nget kristan Kabatheu ye kita ki banget hau Jesus Christ upol siki Ephesus iwe arpu lai wong kabalang galong kamet ukris iwe Timothy lai khatsan kong kayeng kajong ublay Haga jing batai jagi babon habangi kren ya kabalang kadega jaka ya kendo jong kibriu ki bapop ki belamat ya ka jing kala ka bamot unong ruai sam chispa arpuar kedekot ka baningkong habu kren ya ka jing mut jong kabalang ka bamot haga ta kabalang ya shem ya ki bapendap ya ka jing em ka bakenjam mensim jonga namar ka tangala kemen habakila ong yanga Yangin lech ka yeng ka jong utrai. Kabamut kabalang ka theo. Ya ka jaka haka baka jing kemen. Bat ka jing pentengen kayo jaka. Ukrek lauri way ni kinong thokot mission. Habo batay ka balang wong kabalang kalong ka jaka kabadon bat say kiso jing kermen. Hapadeng ka risyap kabado jing kermen. Haka kitab kikam ki apostol sapu ka peni ka jing tmu jo ka balang ban hikai ki hikai shong tun rai ban penyo jaka ya ka jing selok ban penbu ban penuan ra ya ka jing dai ka bajan jong kita ki banget ban duai ban don ru ya ka jing selok ka bamar kaliang para samla ka ga dur ka basisha ba ka balang kristan ka peni ki juk ki bamenta Kumno ka ay ka jing syakri bat ki ay ki saudong saukun jongka don ayu hakabalang banta bat kat no ngilasan hagajiya lenti kum kabalang para samlangi em magisngi bagi por bagas pasnem bagi ay ki basisha kilanang no arsut bat ki ay ki baken jado kilasdang banyo jaka Kabalang kaya tengku met bat ki jingkala ki babun jat bat ki babun rukam. Philip Clayton habu kumu we ni kinong pet perman habu pet ya ka jinglong jong kabalang ha ki sngi ki bamenta wong iem hagas pasnem baka kerteng ik habot kabamot kaburam ublay kaladu ikum yo jaka hakabalang ye magisngi bagi por ki ba e than ban skau thu Namar baki breu kim das ngaus kem nenget baka jinglet jingeseng testa kan long kabak ham don kam na kumno ban ya kendo ya ki jing don kam namar baka jing don kam jong kado kak ham dawa ban ya kam mensim bat ndon jing penem ndon jing pen khia shu hakabalang ujon shall be spong habu tho hakakot jongu wong don kam ya kabalang bakan kella lem kumta kabha bakan yapno habau batai ya ka jinglong jong kabalang menta
Wong iem hagas pas nem bun bakila susyem kabu tang yaga jinglong babha ublay. Andrela slot no yaga ikhtiar jong kata kabalang. Para samlangi iem magisngi bagi por kiba than ban sngau thu ban batay. Balas dang pensentu no yaga daga jinglong kababet ka jinglong kabakantang ka jinglong kabakarpang jong kayeng ka jong ublay. Leonardo Ravenel bupet ya gajing long jaga balang wong ki sermon thup skum kaba. Ki polpet ki rengkyang ki kubor ki barengkyang na ki nong kren ki barengkyang ki ba kren ya ga kubor ki barengkyang ha ki nong snap ki barengkyang. Ka ka thong jong ki samla hala ka balang. Ngiem magas pa snem ka bala syuyalap tang ya ka basniu sudah. Layalap tang yagi jing sudah. Layalap tang yagi jing bamla sudah. Wadhaga yeng kabakantang jong ublay. Andraya ka jing long kabala ban syania ka jong ublay. Mjudan bakren. Ya ka jing long kabala ban le yagi kamba mjudan bakren. Namar bakapor bat ka jing telun jong ka. Kalen shop wat ya ka jing kristan. Jong ki kuon ki jong ublay. Dr. John Arstad weni ginong thokot kabu ai kerteng an issue Christian facing today. Ukraine ki arjat ki Kristan ki escape Christians but ki engage Christians. But ki ne ki don hagabalang ban batai ya garukom snow tho jongki. Namar kata ya phi ki samla lakhot lembat ka thong halakabalang. UEM partisan uong kajing ket khle jo ki samla kalong banwan ra ya kajing sngo thu kaban mi naga bor bakan jablay khnang bakat penla ban le ya ki banwan ra ya kajing bha bat kajing bantoy polu khot iki para banget ki badana Philippi bandon ya kajing ket khle da kajing sngo rit kajing len ladi bat kajing long adakar. Para samla pidon ya thong ban pendep halaga jong kabalang. Pidon ya thong ban pendep haga jing dei bat gajing syakri blay. Bolong pendep ya ka daga jing kit kli. Daga jing sngoren. Kabanta kabalai baga bakaddu kadega thong haga imlang salang. Ka thong juki samla haga imlang salang. Kaim lang salang kadai kabala ai bat kabala penkerpang da ublay ka kitab Genesis kayat ho yangi bahadin ba ublay ula ban penlong ya ki saudong jo kadai kamaryang wong ayoi bakalong kababha badomdon kabasniu kabanyo jaka hakam biblical foundation of mission kabangiya puli hakikot puli jongi ngia keren ya ublay ko mu missionary ubakraw nakabanta ka perthei ka bakanjaman sim ka ulat haw ulong utan rai jong ki ban unong paniya jong ki bangas ngau habang akan mau ya ka jinget hu jiki babun syapang kani ka maryang saudong saukun jongi balas sensyar daga ketien hok daga ketien sat sudah kiriu start lani kiriu kraw bakhut jingmut Como tahu Socrates, Plato, but Aristotle juga rikri sendai. Hadu kiba menta kumu Abraham Lincoln, Winston Churchill, Mahatma Gandhi, Reverend J.J.M. Nicholsoy, but ki wede ki ele ban penlong do, penlong senam, bakalong briu man briu, kasensyar kakadar, kalong kabat tip briu, tip lay. Kum gajat ben riu habang ipai din lahikai yangi, halor kini ki jing shisha. Kamay ya kahok, le tip riu, tip lay, tip kor, tip ka. But dagapapan sngob ha, kam tam yaw blay. Haga kitab Leviticus amtang kata, kaong yi gini kikantiyan hagalunong gabaar, tolong ki bakut, namar bangalong ubakut. Daripada samla lapan sniu dorno ya gani ka jinglong, hakirukam, ki bapir. Haga kitab nong bishar ar khat riu duk khat khandai kaprut dak ya ga jinglong jong ka ni ka pateng ben riu bat kayem lang salang ka bangiem
Namar ba kajing pendem kalado no. Kajing along kaway kalado. Layale persya parajat benriu. Lapan sneudor yaga perkhat perdan yaga sensyar kakhadar daki ki basniu. Rasam langi magajuk bau benriu ulan nangroy. Hanrei kador juga jinglong briu kalanang ihar. Timothy la iway kiba it tang yaladi kiba it yaga basniu ban yaga babaha. Kiba don ru yaga dur ka jinglong riu blay. Hanrei kiba lenno yaga jing shisha. Para samla laringi keren yaga jing shisha. Pet haga sinshar ka khadar. Kajing pendan kam yagi riu baman dagi riu san partai kala long karukom kaduster nega political culture. Kajing ya buat bor nega politics sekni bor kabala khot ka power politics kala yo jaka menta. Baru pet mit pet yong du thia du dem daga ba perkhat kliau tangkum no ban yo kiu ne ban kni ya gabor. Rasamlah pet hagi isu juga jat benriu. Kai kabangi keren. Lanang penihar dor. Namar kiai kibasniu kilayo jaka. Kai kathong jogi samla haga imlang kasalang. Haga kentien jogi riu start kabangi tip ya kakum ka kuaka proverb. Ka ong gini ki kentien. Pilong uken rat halo ki kentien ki ba phimpat sim kren. Pilong usyakri ki kentien ba phila kren. Pilong umrau ru ki kentien ki ba lapho. Ha ki kentien ki ba phila tho. Imat kani ka jing shisha kam don ngem simlong ken rat, ngem simlong syakri, ngem simlong kimrau. Bagi ki basniu. Kilas dang yo jaka. Hakari ba ka jat ben riu ka ba it ke jongi. Imat namar bang ngimlong kenrat, ngimlong syakri bat kimrau, usosot hama ka vision ka jong wangil salong, kinong toding, bat kinong tongom. Namar ka jing bamkit kli, kayo jaka. Hagaktian ka jong oblay ka kitab nong bishar, kaya thu yang iuwi syakri jong oblay berkatang usyamgar. Namar ba uit yaga jat ben riu barkat hong jong u kalong banyalam yaga jat ben riu syaga jing shisha tang dau dieng nya masi ula peniap yakin riu spangut ki Filistia para samla ka ikat hong nakabenta ka imlang kasalang kiway pat ki challenge bagi samla mentaki ya kendu bau tau nong tho ubakarteng udriu kuwel uwan ra kilong way kajing kwa pen pau nam yaladi kajing iteng khu met bat ki way pat ki culture lai kajing bam khu aga shong kha shong man sao kajing pani thu yaladi san kajing pelat tengah kajing aga long yeng long sam henriu kajing bon kam henyo kajing bamelong kawai pra kajing sha yalam bakla haki ki bam tei khandai kajing bam don ye kajing long ka berhenti Shifau kajing kwa spa jubor. Namar kata ka kathong haka imlang salang. Ladangin puli kat kum ka history jong kata ka French Revolution kat nyo spa prabu kendai. Bat ka Latin American Liberation kat kendai spa nyo po. Kalau long uso banwan ra ya kajing light lut kum ka jat ben riu. Bat kum ka jat ben riu kum ki samla ngidon kam ban but ya kanuksa. Klang baga revolution kan yo jaka. Padahal kata ka French Revolution lapan syong nong rim ya ka hakilai tiliki mau bersiu. Jong ka jinglong briu man briu kumbau belai ulabu. Kabaneng kong ka jing kilat lut na ka jing sya ban ben na ka bor sensyar. Kabar ka jinglong bay rangkat briu haki benta baro jong ka jing haka lang salang. Kabalai ka jing isngaw si para baro kinong syong snong. Badda kata lawan ra ya karukom perkhat kabatamay. Para samlangi don ya kathong bangin pendep hagan ka lang salang kabai ka jungi. Lem kom ta
onang nyat ya ganega judgment riu onang nyat ya ganega emlang salang syaki ki basyap ting Alexander Fraser titla uong ya ganegi kentien lada ken kelum ya karta baka partai ka san sya kata ka jingshai baka jingstat mduna ya ka arspa shipos namtam kawai pagawai ka judgment riu kalanang khamshai kalanang khamstat Nakajing long riu dom syaka jinget bagan jaman sim. Nakajinget bagan jaman sim syaka jing shlur. Nakajing shlur syaka jing light load. Nakajing light load syaka jing roy. Nakajing roy syaka jing perkhat tang yeladi. Nakajing perkhat tang yeladi syaka jing duna jongka jing sngau thu. Nakajing duna jongka jing sngau thu. Syaka jing kwa le teneng. Nakajing kwa le teneng syaka jing shania hakiwei. Nakajing shania hakiwei syaka jing long merau biang Kum kisamla kaigat hong haka imlang salang. Rasamlang idon ya ka destination ka bangidey ban penpoy. Margata kalong banyalam ya ka imlang salang. Haka lenti ka ba ublay ukwa. Banyay penrem ya ka jingem ka bagan jaman sim haki balang jongi. Makam tam banyalam ya ka shimet. Bagan no ka jingem ka badon jingmut. Kum giso sinong haka pertei ublay nam taga buram jongo amen Kublay shibun pastor na kabenta katuka kubor kapapilaay hapadeng jongi bat nganget kalalong kajingker ku na kamtaki kun samla jong ka district ke jongi hangni hanong tmai bat kumjuru nam ta baro kibay yok sngo bat kibala syak skor ya kani ka khubor ka jong pi pastor ublay unang kurku pi unang pan kubor ya pi ha ka jing syakri ka jong pi bat ha kibenta baro jong ka jing syakri ka jong pi u bat ublay unang kurku ya ka yeng ka sem ka jong pi pastor kum ka jeseng samla nong tmai district ni pha ya pi ringkat bat ki jing kurku ki ba ublay unang Yai kerku ya pi ke yeng ke sembat ya ke jing syakri ke jong pi ki parlok samla barok jong ke distrik sasisin ngakot ya pi baling ba jong ke ni ke kubor tu kan pen ken mau yangi ya kini ke jing sisa ki ba usyakri jong blai ula pen ken mau yangi ke ai ke thong jong ke jing im ke jongi la kalong ha ke jing im ke jongi shimet ha ki ha ke balang ke jongi bat kum ju ru ha ke imlang ke salang Mentang ilapoi siya kabanta kabangin penwai no ya kani ka jing syakri ka jong iyo blay sa sisir ngi aingu iyo blay ba ulay alam yangi nadu kabasdang bat hadu ki banta baro ki ba mangi ngilala ban pendem ki parlok samla bat ki para bengej biij baro tu nginya snok tilang ya kani ka jing ruai ka ban rius pa arpupra ka jing ruai ka ban rius pa arpupra tu ya lam trai babha yangi ki khun samla kinong pop balarem bat baswai ling ba jing baro tang hame ai ngin sno lam yangi shaburam jong metrai khot ka baar ka ong lenti jing ya jongi dap jing snew ba jersi trai ba it shame mentangi phai jing ma batrim ki ap jing dum yangi katap lam yangi shaburam jong metrai ngin yarwai baro lightly ki khot bat hadin jong ka ni ka jing rwai ngan sakarpat ya i chairman barim jong ka jing seng samla nong thmai district kata itemen besan o khlep Insa pelat yangi daga jingker ku penwai. Kajing ruai kaban rius pa arpupra. Doyalam try bapa yang iki kun samla kinong po balarem bat baswai leng bajeng baro tang hame angin sno lam yangi syaburam jong metrai lenti jeng ya jongi dap jing snew bajer se try ba e chame men tangi
jing dom yangi kata lam yangi shaburam jong metrai and a jing dray lawai ngin yo shong but metrai jing sok jing man ngin chem ruker hai hakariba pernai long ma me ka jing shai lam yangi shaburam jong metrai tu nyawa try pla ingin ka po de jingkar khu ki bhatang ku chong me da ko ai ro ka jingai e ka jong jus ka su try ka jing i ba ka jong blai ku pa lam ka bin slok ba thiang saj bor ka jong min sim ba khoj knya lai ka lom ka bin ki contain ki ba ko dor ba shak ka jong la bet ng ka por kendaran kar ba ka jisang sama baro bin po jong ka nong thmai district ki balang ka jong me ka bin ka ri lang satlak jong pa thei pat ki bre baro ki ba ie ki ba shakri ba le ka mon ki ba khoj ku chong me na do man ta shidu ki bam chu ko ro amen